ka Nyutrap National Youth Front HNYF Southeast Sora Division kalapan pawi ka jing ngo ka bakraw halor ka jing yo trading license ka Northeast Security Service ka badai ka agency na Assam ang penyat ki kampara ha NIT Sora kani ka jing yo license na ka Khasi Hills Autonomous District Council kalapan long ya ka seng ban kentu ya ka council bakadai ban ai ka jing shai mador namar kalong persya ya ka kular baka council kan ai license syakibar jella lada kitra jella kila bantrai ya ka tei ka kap hadin ka jing kendu padeng ka seng baka Northeast Security Service u CEO jong ka ke agency u suat kalita kene ka agency kala kular ban pen urlong ya kini ka jing dawa ki baken ban sange ya ka jing lumpis ka ba kani ka kene ka agency ka dawa hadu khasan hajar hadu 40,000 na ki samla try jela ki bakwa ban ya ka kam sikit ula kularu baka agency ka dei ban pla ya ka jing pen bana ban thu kam hapo suppose bat hapo arpos dei ban weng lut ya baro ki nong try bar jela ki badan ya ka jak ka agency ka dei ban penne ya kerdan ASU bat supervisor ya ki try jela bat umbit mat penhiar kerdan kejat bendrio jongi kedon sibuan ke security agency kibla biang nadong sedong hendai kebalingo bak council kadang ai trading license syake agency na Assam ong uba ban job khongwer nong ai ketien ke HNIF uba ban job khongwer ulai thu bak NESS kelasdang ban pinstom yak nong try jela dakal be kam yaki tang hapo sitayo barashim ti yakam nomor kani ka HNIF kala ai por ka agency man penbiang yakini kendon nada ka NESS kamla man le kamta kaseng kansim yak senjam kabating man weng mador yakani ka agency na Assam man dawa pen kenria no yakam syaki agency jong try jela mentah agency kala kular ban penne yang baro kinong try jela ibrang don lupa hakakam ban na ka benta kikam ibrang theli ka agency shen kan sapen mi da ka jing pen bana hakikat khobor